Kini kedai kedudarshan Meghalaya bak ni pedang snow bhai pi baro syakatuk kubor mentah ke janmit. Pada shwa bagin pai syaki kubor ke bamniak ngin pet shwai kimat bakongsan. Ya saat Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ya ka One Nation Civil Code ban kentiu ya ka jinglat luat ha ka jingat. Lalek buram yu James Joy Mohon Nichols Roy ha ka lingku dap 100% senam ke sengiyap ke Jong-un. Aipor ke KSU Shibnai ya ke tenat boarding banle AA hadin ke jingyap usamla na ke jing syabat lad. On ai jubab ke tenat boarding ke Jela Meghalaya halor ke hukum penkiu ya ke bailat. Bat let jurip ke seng FKJ GP ya ki kambean ha ke jaka bertemu shnaying ya ki brio ki beduk hanong mensong. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Badu keri Narendra Modi haba ajingkran ha ke sengi rakhe ya ke Rashtriya Ekta Divas ha kevat dia Gujarat. Ula banjur halor ke jingdan kam jong ke One Nation Civil Code kum kalat ban penduk pendam ya ke jingyon ben bat ban kentiu ya ke jinglat lut ha ke jingat. Ulo kedau ya ki senjam ki bahaswa kum ke Aadhaar ke GST bat ke One Nation One Ration Card kum ki lat ki lenti ban penyateli ya ke ribaro ke wei. Modi ula penmenai ya ke jingele ban pentri kam ya ke One Nation One Election kenang ban kentiu ya ke jing snok tilang ki nong chong snong bat ban penduna ya ke jing pendun kam ya ki mar po kendo. Da ke babu thong ban kentiu ya ke India ban penlong ya ka wei keri ki bapau ha ke roy ke par. One Nation वन इलेक्शन पर काम कर रहे हैं जो भारत के लोकतंत्र को मजबूती देगा, जो भारत के संसाधनों का ऑप्टिमम आउटकम देगा और देश विकसित भारत के सपने को पार करने में और नई गति प्राप्त करेगा. Hine kesngi ki nong yalam jong kaladak ki bakentup ya u kaunselor ka Nyoma u Ishai bat u kaunselor ka Chuchul u Konchok Stanson kila penpau ya ka jingkershan ka jongki ha ka jingekran ya te sange yasyat ha ki jaka kapur kari India bat China ka Badangshan da ka boong ba ka ni ka day ka sinjam ka babha na ka benta baro ari. Keliro ia Menteri Rang Badu keri Narendra Modi na kebenta ke jing penlong ya kene ke jingete asas kular ke bansa kin mau da ke bakdo ba kene kan penne ya ke jing shong suk hakini kitan. मुझे उस एरिया का सबसे मेरा फर्स्ट विलेज देमचौक एकदम बॉर्डर के सामने था. वहाँ पे 2014, 15 और 17 के बीच में वहाँ एक नेलुंग लुंपा आगे एक लुंपा है, उसमें चाइनीज वाले वहाँ पे कुछ साल से वहाँ रह रहा है. तो फिर हमें आने वाले टाइम में ये बहुत देश के लिए और हमारे लिए बहुत खतरा था. इसके बाद हम थर्ड टाइम मोदी जी की सरकार आने से मुझे पूरे उम्मीद है कि आने वाले टाइम में डायलॉग से ऐसे बातचीत से इनको डिसएंगेजमेंट हो जाए होने का पूरा उम्मीद था कि मुझे जैसे कल दोनों देश एक दूसरे से बातचीत करने के बाद डिसएंगेजमेंट हुआ तो हमें यहाँ जितना भी देमचौक वासी और हमारे ईस्टर्न लद्दाख का बॉर्डर वासियों की तरफ से देश की प्रधानमंत्री और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और डिफेंस मिनिस्टर और विदेश मंत्री जयशंकर साहब और दोनों देश राष्ट्रगान को सबको मेरे पूरे चंगतांग वासियों की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद. Kariu Shempang ha kaliang ka Mariang ka Kavita Ashok hene kesngi kala ajingkren halor ka mat by day bat ka jingjabo jongkal air da ka boong day ban kino tangya ki bom ki bajupen betai ha ka Diwali ban long ka daw ba ban pinjabo ya kal air. Syuk kalau ong ba ke jingjabo jongkal air kalau ada poi lupa sya ka laispa sanpo haswa jong kani ke tamasa. Kasyuk kalau banjur ba ki waide ki daw kum kita dem ki bami na ki kali ki pum na ke jaka basnayeng bat na ki jingthang ya ki sanyum ru ki long ki daw ba ki bakta ya ka jingkho jongkal air.
प्रदूषण जो है, पटाखे तो कल चले हैं, मैं समझती हूँ कि मैं तो क्योंकि फॉलो कर रही थी तो 3-4 दिन से 1 हफ्ते से प्रदूषण बढ़ा ही हुआ है। 350 तो दिवाली से पहले भी था। फर्क आया है दिवाली से। इससे ये पता चलता है कि जो पूरी जिम्मेदारी है हम पटाखों को नहीं दे सकते प्रदूषण की। प्रदूषण के कई कारण हैं और सब जानकार हैं, अथॉरिटीज जानती हैं, जनता जानती है कि हम कैसे उसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। व्हीकलर पोल्यूशन है देखिए, और कंस्ट्रक्शन चल रहा है, फिर ठंड का मौसम आ रहा है, उस हिसाब से भी जो प्रदूषित जो कण होते हैं वो ट्रैप हो जाते हैं जैसे कि लोअर एटमॉस्फेयर में। का रेवरेंड JJM निकोल्स रॉय मेमोरियल कमिटी का JJM निकोल्स रॉय कॉलेज बाद का खासी हिल्स ऑटोनमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल किला किनमाउ बुरम यकपा जोंग का सिक सेजुअल उ जेम्स जॉय मोहन निकोल्स रॉय ha kalingko dap nrepusan snam ka sngiap ka jong u ha phalau jong ka KHADC ha gani ka program u CEM ke KHADC u ba penyat sing sim u lo ong ba ka jingpen klan ya ki district council kan long ka jingle burom ka ba biang tam na ka benta u Nichols Roy u bala trai shitom ban pen wandor ya ka 6 schedule jong ka riti sinshar khadar ka ri u deputy CEM ka KHADC u ba PNCM bat ki wede ki kinrem ki London ki bakin top ya u executive member iba tei bor lang pathau bat ki MDC ki barem kum iba bendo lanong ru ki le sam katu kat ni ki jingkren sa ken mau ha ka ni ka sngi kita ka powers and function of the sixth schedule schedule pat ba ki bang ngam jeliu hakabedi schedule kila benkeran bunjai bunruko kila benruko hakibabun kiruko ya ke schedule henry yani kibatrai pan yani kibangam jeliu yani kiba perhat bahaya kan gakam kila dei kakamba kausan kaba I Reverend JJM Nichols Roy ila ayani ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kala Aipor Shibnai ya katanat boarding ban le ya ka bedonkam hadin ke jingja sha batlaj bat ke jingyap jong uwe ukna samla ubakhat khandai snem karta na ka snong rangblang pombreu u president ka KSU Maukarwat Circle uba Rutherford Lingdo lakin tho halor ka jingle thurmur na kapor shakapor jongki bor badai khmi da ka ba penken mau ru ba kala don ka jingja khamashwa ha ka ba iwe I hebred ila do no ya baro artelikikti na ka daw ka jingsha bat light hajan u transformer kani ka seng kala dawa badai ban ai bailut ksan sha ka long yeng jongki ban kerkut ya ki transformer ki badan habaro ki snong ban maramot ya ki post electric bat ya ki wire ki balajat bat ban thong khambun ki nong trai knang ban yo khmi yo pej bha iba lingdo ila pen paru ya ka jing sngow dom halor ka jing bamla ka tnat ban pentikna ya ka jing sngan jong ki paj ba circle power ka jing sngow khia ka bedei ba ka jing sia ka sujia mun ka sini po rang pembreu ka ba we usamla na po katugas nong ula du la jong sing im tang na kadau ba ka jing le torti jong telat badai ban pej ya ka kam boarding ya po kadong kathan ka jongi bat kum ka seng ni ngisno ba lindawa ya ki bor badai pej ba kidei ban siu competition ya ka jing ka seng jong u samla jiluson ubal khatno akajing sabat ka boarding electric u menteri ketenat boarding u eti mondal lo ong ba ka sarkar kan sa ajubab halor ko hukum pinkiudor badangshan ka bala betha da ka Meghalaya State Electricity Regulatory Commission tang hadin bala yo ya ki jingtip bapura halor jong ka tei ka hukum ula pensyai bakat ba ketenat boarding kalabu ya ka dor khas henry ka dei ka bor jong ka commission ban penbet khadu ya ki dor ketenat kala penpau ya ka jingta na ka ni ka jingkiu dor bat ya minta kadang up ya ki jing betha ba khamnya shwa ban rai ya ki sinjam ki bahadin so we'll get the full order then we'll be in a position to comment on it naturally we have filed petition with them, but it is the power of the commission to give the tariff order.
So let all the tariff order comes, we will look into it. So let all these things be settled down, then we will be giving you the clear picture. Hadin ki jing ujor halor ki kambe an ki badon haki yeng ki balashna na ka benta ki long yeng ki bahap hapo ka BPL hasnong lompira ka FKJGP nong mensong circle bat ka FKJGP Shillong City ki la let jurep ya ka ni ka jaka. Haga ni ka jing let jurep la pau ba kini ki yeng ki bampat sa breu la khat san khat riu snem ki la kelalong ki jaka ri tengen jong ki nong le kam sniu. Usimbut Menteri Rangba ke jela uba sniau halang dhar uba daipet ya ketenat kampen roisor ula penti kena ban pen bahai ya kan ni ke jaka ha ke jing ya kendu jong ubat kinong yalam ke FKJGP. General Secretary uba Alan Kharkongor ula maham balada omle AA ban penbet ya kan ni ke jinglong jingman ka Federation kan perkhat ya ki lat kilenti ki bakam ting kenthop man khang kherdep no ya ka te ke jaka. Thì ông hana bảo nếu tâm bận lắm nhỉ, cái cam cái nhà nó sắm, thì nó cái lẽ chính ông ta cái chính cái David nó cái sông cái chính sniu thế, cái lapin itu semua loh, cái lẽ juga ông to kan sum kia cái này, buat cái DPR cái lompet, kalau nếu tâm bận nah kalian jong minister atau pen lara kamlong kamu uang, bah cái DPR cái này ada kam sahmat, dan kalian ini keseng, ini sih yang sejam kamu Ka Village Defence Committee of Nongston area kalaya snok tilang bat ki pulit jong ka West Khasi Hills ban penduna ya ki kamsniu bat i kambe an ha ke imlang salang. Ka Committee Dangshan kalaya kendu ya ke Director General of Police Meghalaya ban yakren ya ki jing khamtam ha ka baidei bat ki kamsniu ki baidei bat udrop. Nalor kata ka VDPCNA kalapan ru ya ki uniform ki balak ban itu de ki bor penyat district hakapor baki let pahara bat kentu ban penkloy ya ka rukom penrung kerteng na kabenta ka Village Defence Committee khnang ban yo ya ki jingkershan ki bedon kam. Ka komiti keterwaru ya ke jing pahara man ke janmiet ban bu ya ki CCTV bat ban penjari ya ki kendon ki beting persya ya ke jing di kiat bean ya ke jing di drug bat ki kam sniu hanongston. Ki bar hadu mentaki do ki kena ki bala kerni drugs ila kelak apa mu. Mana kalian ka jonging lak kemi non di drugs bagi non di drugs ngilem no ngira be jaki saki hall ki counseling ya ki. Ni counseling ni khot ki mi pa ki jong ki ni ong hang tu bang yang ni kai ni kun ki jong pi bakin light no nang di jinglim bas ni te ka ansak ba mi nangi kalau bang sukmen ma kalau baki ba bun hina pon stoi hi ki bala kala bamut bandi box ndai ga bamen pa pat ki mi di gitu mai ki badang susdang mentai box dan ka jong ni do hadu mentang tu ya pi ginang kem drugs ngin tresitom pan rat nang kong ya ka jisni ko chang ko sa Uba kitbor nongrem uba day state president ke NPYF ula kentat ya ke jingken tho badangshan halor ke jing sakut ki kampen roy ha ke jela da ke papenpau ba ki long ki bayalam bakla ha ke jing kendu jong u bat ki nong tho khubor ula penpau ye kampen roy ha ki tenat ba pher kham tam ha ka bai dei bat ka tenat ka kwat ka khia ha ka bala jan man la ki district la don ya ka civil hospital bat la kentiu ya ka jingdon ki primary health center bat ka community health center uba nongrem ula penpau ru ya ka jing sngokhia halor ka jingkiu jong ka jingdi drug hapneng ki samla da ka bakhot bat wer bandon ka jinge trilang jong ka sarkar ki council bat ki seng bhalang banyele persya ya ka ne kamat ka bakta jor ya ki longyeng bat ya ki imlang ka salang malika ita manong se kata ka jingkan kamlong ka ba solution nia daga bangan pensyong nong rem nada ngan phaidin piak tang khandiat ya ki por ki bangang kham khana bang karoi kapar jo kecela menteri akle per pak lebah rehat ni por bomta ki CSC ki PC la don janban ki dong itain bat ni la don ru wat ya ki civil hospital men suang idon tang ke civil hospital semua rem tang la don ki civil hospital janman ki district kota te kani ka pen pausai kedar ya ka cingkiu jong kecela ka jogi Ka Office Jong u Deputy Commissioner bat ke District Sports Officer Hajowai kila penlong ya ka Freedom Unity Run kum shibenta jong ka Fit India Swasta Bharat Run 5.0 bat ke National Unity Day.
La play perdaya kan ikasngi da IEMH pasa kabala kring kumba arspa anru pongut kinong benta. Udah bedkar na saba muswang ula job ha ka jingyak kop nakaliang ki shenrang bakat ba nakaliang ki kentai la job da ka lamsuk power. Kinong job kila yo ya ki song pisa but ya ki momento la penkut ya ka ni ka program da ka jing pule ya ka jing smai balayalam da u district sport officer uke pasa. Ka Tenroj Government LP School ka lakpat ban pau biang da ka ba ka la ban khile na ka jinglong ka bala jan khang kerdap sha ka ba yo biang ban hikai ya ki chispa arphongut ki khna bat ban weng ya ka rukom perkhat pat ba shaphang ki school sarkar. Hapo ka jingelam jong u sordar shnong iba Harkin warjri bat ki kinhon no hikai kile tre shitom ka school kala ban pin I ya ka jingkala ha ka sngi rakhe ya ka annual day da ka jingele kai ki ba pher ki ba pin I ya ka jingsumar ya ka mai mariang bat ka jingpne ya ki ding ka sit wat la da ka school ka long ka barit henry ka dang la ban ai jing hikai bat da ka jingyo jingirap shipolak tingka na u MLA ba bantai dor lingdo na ka banta ban shna shu ki kamera kelas la khmi lenti ru ban yo jingirap biang na ka tanat pule puthi ka jela iba bantai dor lingdo ila ya wer ya ki kemi pa ban ya trilang bat ban kentiu ya ka pule puthi mintapat ngin ya pet ya ka jinglong jingman ka sunneng hanong ba shilong. Ka jing kriat kalong kat ar point saw degree Celsius bat ka jing shit kalong arpway point pra degree Celsius. Ka jing ngem ka haw kalong propway na ka shispa min step bat propo ar na ka shispa janmin. Kala abandon ka jing hap slap bat ka jing dum lo kendo ba malumala hakikat tu kat ni kijaka. Shuawan poi siya kabukod jong katop kubuan ngini pet biang sa sisin ya kimat bakongsan. Ya saat Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya ka One Nation Civil Code ban kentiu ya ka jinglat lut ha ka jingen. Lale Aburam ya James Joy Mohon Nichols Roy ha ka lingkut dap 100% senam ka sengiyap ka jong u. Ai por ka KSU Shibna ya ka tanat boarding ban le AA hadin ka jingyap usamla na ka jingsha batlan. On ai jubab ka tanat boarding ke Jela Meghalaya halor ka hukum penkiu ya ka bailan. Badlet jurip ka seng FKJGP ya ki kambe an ha ka jaka batmush na yeng ya ki brio ki baduk hanong mensong. Te paralok ka tungila poi sya ka bukod jong ka thup kubon jongi menta ka janmet hadu bangin da syambiang bat pila syai ka sngi kublai pi baro. करके ले लीजिएगा अभी जवानों सब ले लीजिएगा उठा लीजिए सब मिल बात करके हमारा देश का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी दिवाली के दिन में